bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Namar ka jingjur bat ka jinglap ya ka jingwan poi ki bar jilla ki ba letre bella sha ki jaka ba pher ki badan hapo ka jilla klem kinu ki kot kisla ki babiang ka hanyotrap National Youth Movement menta ka si ka khandai trek ubanai naitung hajar apusan kala let banya kendo ya u commissioner ka tanat labor banya kran halor kani ka benta ha kani ka jinglet jongka seng na kalyang u commissioner ka tanat labor Don Satya kumta ka seng kala yo banya kendo no ya u joint commissioner ka te ka tanat trekam habakran chikila pathai kubor uba Marshal Nonglat u Vice President uloong babun sian lalap baki bar jilla ki wan tre sha kani ka jilla kimpen biang Satya ki kot kisla Henry kawapan lingo apat kalong bakini ki bar jilla ki yo ban wan latlan sha kani ka jilla tangba lingba ka jing apply jongki ya ka work permit lingba ka website ka sarkar jilla bat kani kalong ka bamla ban pediang Satya uloong bahaki jaka tre ki babun la kalong haki jaka hasor shilong ni haki jaka nong kendong ru la sakhi baladap satang da ki nong tre bar jilla suda but omyu issue ya ki nong tre ki bandei ki khasi nalor kata uba Marshal uloong ru ba kalong ka badan kam kalong bakini ki bar jilla ki bawan bantre syakani ka jilla kinhap banle ya ka police verification khnang ba onla bantip ba ubreu ubarung syakani ka jilla ulong uba kumno sang menta chungai am ni wan kendu jingsa jing mutmi ngin wan ya kendu ya i commissioner jong ka labor tang ba habai dei bat kani ka kampat i commissioner jong labor imdan i ong ba idan ka ki program e bilik sabar tingila i kendu no i joint commissioner ka jingwan ka jongi kalong ba halor jong kani ka jing kiau jong kini ki bar jela ki bawan trai hang ni ko jela jongi ki ba ombiang kita ki dokumen lani kita ki legal dokumen ki ba kila ban trai hang ni namar man ha kani ro ngi dang yo ban bat kumba sau kali ki bawan kiau sania ki yo bat na po nong po ki ong bangin wan trai sani po ka jela jongi te tangila pan ki kot kisla ki jong ki tangila ngila check kadon betang ni ka acknowledgement slip kamot kani ka acknowledgement slip kadai ki ba ki chu apply online ya ka work permit ling ba ka labor department te hakajing sisya la dayu atang ka acknowledgement slip te kampat dan jimut hi ka bakin wan tray sania namar lalong baka government lani kata ka department ng government kampat approve ya kania te kalong ka ika ba hero ba menta kumba pipai hakinu gi jaka hakinu benta jong kri jong kasar silong jong ila ni wat sedo senong kendong dong ila dap do kinong tray bar sela sudah omdan su taw nong tray kasi kala dang ilek ong bangin check yaki la dang ilek ni ong bangin pet ya kita ki dokumen jong ki hato ki degi beriu hato ki degi babiang ne ki bombiang ki banwan seni ki mdan ni kita ki ibro ki suwan kum tu te ka pas ngawlingo kalong ba kumno ba kani ka labor department ka tray kam ha kanu kanong rem ka ba kini kita khar ki yo banwan rong bat ki ban yo banwan tray like duit hang ni ki hadian ka cingya kendu jungi nang ni ki ong hana ba ki la bi ban apply ya kata ka online link ba hoy kata la ban apply online ya ka work permit link ba jong ka naka website jong government tang ba jing sha ka den kam ban pen i hang tu ba ka police verification ka di ban kam khnang ba nginduk tip ba utu brio ba wan tray hang ni ko jela jungi udai bakum no li si udai gang ubala adap li si bun tli ki crime na sti sepo ka jela ka jong u wan chani u apply dan kam tang ya ka Aadhaar card ulayo ya ka work permit wan chani ya wan chani udan da kawai jingmot himla ban tip ya ta wan chani u akumba unwan bala tang ba li di kiwi kam ula ban fuam gi gang ula ban li kini gi kam gi babian kumba pila adap ji bakala aja ka jela ka jongi menta ka jela jongi ka dap ka jing susi ba ka jing kamran namar ba kumba ngilayu i menta lewat la hang banwan hang ni po menghayi ngiro namar beli la ong bakaniga mi galia jongi kadi kri ka basniu ka ba mlong ba ki tores kin wan ban le hang ti kini gi ba penlong pensukya ka sang ti te lingba jongi ni gi sang ba kanwara ka jing phap ka jing sok ka jing sngal ni ka jing pahu kampo jam yaki do ki snam gi jongi ro ka sapnong ka sang bing ban ya te kanya pa ha ba dei ba kani ka jing wan jongi ni ki ang wan tray sne jala ha ni so thu ba umla ban khang ki de ban wan rung sne hendai ha ba dei ba kani ka jing wan rung jongi ni ki brio ki ba tray sne shakani ka jala jongi thlem dap le kita ki police verification ni ha tu ka jing hi jongi ka sang ba tu ka dei ka jing telat jong ka sarkar ni ka dei ka jing mam sim khya jong ka sarkar ha ba dei ba ban khang ba ko mi ni brio ha ba dei berkata kaliang tinggi ip ba department jong government ki bobon hi ba talat hi pan trikam
kimpat sampang kimpat kot buar hadu kata-kata bakin tray katkum kata ka kian nan katum kita ki rukam ki badan kam ban pentri kam yang kanu department namar kumbang ala keren menehi lada ngim lada ununu dakar ni ununu barjalan wan tray hang ni klam ka police verification klam ka jingtip hatu di ubriu balong kumno le si di ubriu bala ali sibun teligi kam ki basniu ska jala jong u le si di ubriu ba dan hakanu ka bental ni dan bat kinu ki kenduan ki bali kam pentriam kata kam don jingtip lada lingba jong police verification di kam nila man pensisa kan tu ubriu di babhane u basniu jala kata khandiat kalala banti ala kam kan ya ka jingwat rung jong ni ubriu ki basniu chani spok ka jala jong namar bayaman tahi te kumbang ipe ta manu la te panrung hang ni ki peni di kot isla kalingo apa ti infiltration gate ti badan hang ti hapo bernihat ro ngaong kita kar ki bang obat mana kani ngaong ngakum no na infiltration gate melat ki ong nang ipen kani ka acknowledgement slip tinggal lingo ba tang ka acknowledgement slip ka pen baki apply hang ni bikin wan tray hang ni ring ba labor department kumno gila la ban wan rung hapo fing lihat ni hapo tonton ki an ki bala banti la kam ki ya kata jingrung ka tap jung ki hang ni tetapi ketika kadai ka jingkli ka bakrau tina kali yang jungi kentu ya government ba cipkar kan dia ki badon kam habi dei bakni khnang ba song suk song sengan bat ka jingdap ka jingpiang la ni ka jingpoku kam jong ka jala ka jongi kan dan ha ka ti jong ka sarkar bat jongiแต่ก็จริงๆจงพี่มันตาไป join commissioner ไปได้บักเนี่ยมั้งและก็ไอ้ประเทศกัจจุบันแบบพี่นี่ nakaliang jungi hapang iwan pindu joint commissioner ni lakali sabay day bat kani ka bat kani ka work permit lani ka labor permit bagila menteri ni ki ong hawai maki ni lakali ki ong hala bi ban apply manu hawai ka day kata ngidi ginong song jong ri India la hi ban apply manu roi ka work permit tang balong ong yaki ba kadi bendan nakalimit Lasai mentala ban apply work permit si pau hajar mun silak mun kibriu kila bi ban apply work permit ban manrung ban menteri hang di tating ingin lit sa isu lakut gajat ban diu jungi namar ba kum bagi PUE baling ba jong di work permit cha ka jing sedang jong ki ban wan buhai sinong hang ni hadin suki ki wan yalam yu kan ki wan yalam yu kuat wan yalam ya ki bahayang asam ki wan yalam ki tengah ki wan yalam ki ya ki bahayang asam jong ki song bisa hang ni ki kala ki nok song senong hang ni kani kai ka bang hila WE na du mansha te ngin nam la li isu kita ki bla adap na du mansha te kani kalong ba kapuar katang biang angin kendet mentakan khnang bang kan mara ka jingma lani ka jing cha telap la sai hadian habut te habai dei bat katang ala ai jingmut hi ya joint commissioner bang yang ba kadi bandan ka limit ba tangkat tangut kila ban wan trai lani sakawai nga ai ka baar ka jingmut kalong ba ki habandan ni kani ka area of operation mentah sibu wan trai hang ni hapo la chmia kamot ki diban apply bitang hang ni hapo la chmia nang ni arpanai kila adap hawai kadi hendriu panai ka work permit te mentah arpanai kila adap nani na po la chmia lada ki kwa bani trai sa hapo la imkra lani hapo madan riting lani hambong prem kamot ki haban renew ya ka tu ka permit ka jong ki khnang bakila ban wan trai hang tai namat kumangi i mentah ngi kibul ki bang ngi juyo ban bat ki pen ya ka jakatri ka jong ka dei hamadan riting kat ba udi chips udi shinggam udi ai wan ka van di tiar plastik sudut sabai telangi check ya tu ka kam ka bu trai ro ka dei bu wan trai mystery wan trai construction te kumno bi ka tu ka pen bak ila kumot kini kita khar ki wan rumah ni ki liak ka bakiman maki kan tang bakila yo ka work permit Iwan hang ni ki apply kinong tray construction handrai ki die jing die ki ya ka snong ka thau daong man ta phinde khen ka district la phiat na is ka sel chari bhai de jing sa kum ya tar ni ajing mat ba ka di bandan ka area of operation kan mentala da tray hang ni kamot hadin pala put nang ni swa phinde tray hawai phia ban apply kan apply renew ya tu ka permit ka jong ki khnang ba kan long ya bai khnang bala ban trak ka ji kinong balaแต่ก็ไอ้ประเทศกับassuranceกับพี่นี่ join commissioner ไปได้บักเนี่ย nakaliang jong joint commissioner ni ang kaching yakran ka ba simpor hi ti ila ang ba kin sa pan sngow ya kani siya kibahya kin sa pan sngow ha upo u minister in charge jong kalipa bakit saya kran hi habay day bat kani nam tapan man ra ya ka bet ka biang nakabanta jong kiniki nong dala ya betul ba nakalian jong kisa penangai budin pan am yang ka kampat ha ba khaddu hi nakaliang asang hi kumbang i juliet hi barobar hi nginam chong that hi bangin yai wat ngin yai khanra yi kinu ki badai ki daw la ni kita ki jingma ya kajai panriu hadian habuat ta kasang kanum chong that kanum chong tikti hi nang ni sakmat ni nang ya sakmat hi hai kinu ki kam itu saya habis bukan di website kalau kita untuk jumlah saya bantet kita verification mar kebun ki hab upload teng di tai atau kita verification kebun kam upload mau try kan video tu hoi kumbangi akaran ngi hadu mentahi ngi ong hapo labor department ki ong hanaba kidang su aben baki haban hab ring ba kani ka jing tho jungi ngi la tho hang tai ngi la ai ba
ka police verification kamat kadiba kabadon kam ha kamat lamar hang ni ngila tho ba ya kadi ka thoi ba kadi ngila tho ba police verification from the state should be submit along on the time of applying the permit kamat hapor ba apply ka permit fi don kam ba police verification namar ada ubriu ba phatu khulai bale police verification ubriu ba sniaw te unum nuat bale police verification namar pul atip tang su submit police verification kala apni tu ba bad character tu numla sure kan pun apply te taruh kala kham yada kan kindian namar ko mapilai I ka bla jam na ni iwan gitu kita khar khaliat skat itu gi kena hapo son te kum gitu re bla khat chuban hang ni su apply pi ki le pa gi kam gi ki ba khala tu bala de dan dak sniu chan nu jala wan hang ni uyo le lan ti ka tu kam ka chong u bum lien pan le tu ndat hi ban le hang no ro